kumba Ngam Ieit Namar ba pilih jngai Ngam la kwah ngan Klet Kyrteng jong Ngam la kynmaw man sngi yang pilih iehnoh Ngam la Klet kynmaw baroh kipor bangi don lang ngud bangi ay lang Kum Lyer Phi Beh shipor Haba pyrkhad Sngew thlot bor jngai banga ay pim kengkor yang api kloy ban syukor Haba lagut kilat marweng ay ringkat kiumat mintang asaha jing lingo kum ne yang aba pim iehnoh mintang adon hat deng jing Sngew na duba yang apilai wat naing rungam kwami hanga kidap jing Sngew kilong kum jing kynmaw kisah da kumba toha umaw natik klempe pisah pos Sngew yang hantam siam jong kalinga Kum